MeghalayaPost.news Kafos pentual no au tournament na kabanta kishin rang bat kantai kabla pania do ba oral singkli bat ba baru starling do harangkat kajing trailang bat ka Western Riboy Sports Association bat ka Patharkhmah Sports Club kaban sa penlong Hamadan Football jong ka Western Riboy Patharkhmah kini kajing ilekai bol kaban ailat lang ye kishin rang bat kantai kan sedang hakish poterik banai balai ar hajar ar punriu bat kasingi khadu ban penpoi ki form syakinong penia kan long hakalai terik banai balai ar hajar ar punriu ban nakaliang kinong penia kilabu ye kasong pisa syakinong jom kata shillong lai po hajar ban nyu po hajar na kabanta ki shenrang ban ri po hajar ban lai po hajar na kabanta ki kenthei kinu ki klub lane ki team ki bokwa ban shimenta ki dei ban wan thap kerteng no ban na kabanta ka jingke bakambania ha gani ka jingile kai ki la ban phun ha ki number ki balabu ha kadur MeghalayaPost.news